Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kajing pentrekam ya ka fast tag kabadai ka rukom trekam batmai ban ot ya ka pisa nagi pai ba balet bawan lengba ka toll plaza ha paham mauleng arpomer ribhoi district lengba ki account ha ka bakim don kam shu ban yeng lain ban siu pisa ha ka tai ka kherdom penban ka lalong ka jingtim ya ki pai ba balet bawan naduk bala sedang ban pentrekam ya ka fast tag ha ka ni ka toll plaza wala ka jingtmu haba pentrekam ya ka fast tag kalong ban pensuk hi ya ki pai ba nrei bon na ki pai ba kila thnum bat penpau ya ki jing sngo bitar ka bajur bagani ka jingtmu kam shem la orlang namar ki pai ba tang shupoi ha ka tai ga jaka krong khajna ka badon ha paham mauleng ki haban yang lain da ki kenta ban light na ka tai ka kherdop ya kani ka jing ya kendu jing jong ki pai ba la sakhi ru ha ka khat santrik ukala lengkot arjar arpo ha ka baki nong lek nongwan khamtam ki bawan shasor shilong bat kumju ki bahyar shasor ba gohati kila mat kajing ka bakrau bagi haban yang lain daki kenta ha katai ga jaka krong khajna ban up yo line ban yo siu ya kapisa kabate CTV ha kajing ekran bat ki pai ba nong lek nongwan kala yo sngo babun ki pai ba ki penpau kajing bitar ka bajur khamtam ki babe ya kapor ban poi sha ki kat lengsun shaki station rail bat khamtam ki bapang bashutam Dalek fast start por bangilek tamskan. Okey. Ke tamskan ki pasiu cash ni siu spau. Okey. Ke takali tang ki 4 ki la phama set la dapat spau. Okey. Ke kemud aspa arpau ke dawan ni hab siu yang sanyusan. Hai. Ke dia nak takadaw ni tre afaskat. Lang ngilek komplain tiru yang lalai ai. Okey. Kemud dayok makilong dang hidup mangite biang kan. Okey. Kamu ka fast tag mentah apa ka jelah ka jing impalak hi ban priang. Empalak ngai pun komplika empalak. Tang network lumlong gitu. Nomor tangiwan teng-teng ko ang ba kirong ko internet gamlong problem. Okey. Network problem.